Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Dorbas nong jong snong long agang haringkat ki samla jonggani ka snong kila pulong ya jing thang mombati hanong po kum kada ka jing sngolem halor ka jing yam jongga walinda binong ka samla ka balakhla no hapo hostel jongga Modi University Rajasthan hakani ka jing thang mombati lawan banya shimta lang de ki sengin thei ki seng bhalang bat ki babuan ki nong song snong jongga thai nong po hakani ka jing alang sngolem kila dawa na ka sarkar Meghalaya bat kumjuru na ka sarkar Rajasthan bagi dibentuk kit banyak halor kejing yap jongka walenda kenang banyo ya kejing bishar hok namar ba kejing yap jongka kolong kebadan jing subas niyo. We demand justice for Walinda Binong. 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 Keren na mata jong inong Tok Khubor na Riboy District banakalyang jong iru ni Pangnod ni Snosi halor kena jingja bempoy perkat hak baiway na isamla na kadong bak tang jong iladu no ila jing klempat da depor kumbala keren da I no ilam jong kanawa pilayo sngow ya jing yathu jong ipa ba nakalyang jing semi ki deny they deny totally that she was suicide by herself. Tekane kala pelengok yangi punsin kane ka kata sisya yangi kumbong ka ketintang gitu ke batharu sya ki setu yak ta jingpang tengiru ngi setu baki kimi ki pa ki men ki para jong Iwalenda Binong ibalakhano adukanno ipangnut adukanno ki snausi thang klem da poi perkat idu no ela jong ibi betoin let's say pitep na preng pi we bakadaw ba he kelomba ngindawa ialah kata hok bai Iwalenda Binong ide banyo ia kata justice kumbalai tu ba kan jing klap ka pelengok ka persadum ulo bedum wantap namar ba klempoi perkan tenaga yang kejonga kan ke per kai ke bang aku apan kren kalong ba yapi ki kun samla kam tam ki kentei lese bun nek selmajungi belik pilih sabar tang iwe kentin ibangang aku aban ai phi ha kan janmet ya ki kun samla kentei be a strong woman ka kentin ke ba phidei ban pendan kam ha kan no ka klimat kolong ba ladadan mano balik tame phi balik kan slenye phi balik kentene de phi ong bet you should understand the modesty of women kay ka jingmut kata ka modesty of women kalong ba phi de ban tip
ya ka burom jong ka kente lada pipinan kami ka ne kantin hagano gono banta lese la ka de ka jaka paiba ane ha ka jaka trikam ke jong pi hagano gono lese ki don ke bashim ka bui pi suang bet you should respect the modesty of women lada pilong kita ki samla ki badon kata ka sim kum kata ka jingkan bor ka jong pi ngangai scam bam don benut ban sim ka bui pi tena kata ka daw ha ka ne ka por ngakan turu om tangi kun samla kentei bat cenrang ru kumju haba pilek cikano gono kajaka ba pitre pikta pinam dei banting pidem long basilur barha kaju ka perru ngakan tu yang kimi pa lese hagane ka juk ka ba menta bunsin ki pa ki kun man pule sabar balik tre sabar klem de tip hakano go university hakano ka institute ka ba ki pule tang bala pa ki kun lahon men sim te kum kine ki jingja bawan ja kum kine ki jingja hato kamlong mo kata ki pang dan ki jing susi tang tenata ka daw sya bangile kana kuno ka kam habangai pai ki kun sebar ni dei ban yet bani aba kana ki institute kolong kum neo le sela banong lardon kuno institute hanong po le se ki bri ki manabar ki wan hang ne bat pule kim tip ka jayu ki institute henre bangi ki lokal hang ne dingi tibam o ka tu institute de basniu te piro aba pile sebar fin titte kanu kan institute ka ba kanu ka jika ka batri ba ba pide bandawat na suping lada pila tip pagalong ka basingan pila ban pa ikun kalong ka basusi lada jakum kini ki jingja kamdai ka sin ka banakong bon ki kun samla jingi na north east ki shalepeng namar balay ki rithor ki sim ka buingi namar balay kumbalong sikmat bangim sutu bangim syampang ngislo bangi kuit hendak ki wei di kisniu wat ju shane akulmar lada pisne akulmar jai ga basniu Papulong hingi banwan ban dawa ya ka hok jong Ivalinda binong kalong hadin bangiyo ya ka khubor ka basusi namta gaying bat kasem bat kentai samla ngino mekran ngi sunrang ngikin kan tek kerpang ngi ki sama ka ka ba ngiyo ya ka report ka ba mapigi kentai samla anda pila jangai na ling lasem anda la jagi jinja bususi ngisha keno lah bujai porukom anda ingi kun semua senrang ngim kwa bagi kun kentei jungi bakin sa ban blem ha kita gi benta ngisutu piliwat ya jing start pimi na yeng piliwat jing start anda kiwai anda la jagi bot jinja bususi ya kalunging jonga jumpi ki keno na kumne na kumtai but dalilai ruam bagai cumayaf bahkan ngai ye kita ki kento but dalilai ruam bagai cumayaf kan pedang ye kita ki kento but ki keno rei ngadala de hawar jarlai ngalada mat ban pelaj nak tersim jangki runar hangte ha Gujarat hawar jarlai nak ki lek kan sleng but ki budden but ki tumo jangki kapas new shalandet habi debi kun samla kan tei kijungi dei mangau pelayem dei mangau habisho bat kita gidakhar sitayo lenter hapo stadium bat kita ki nong song jaka Gujarat ban ngitip baha ya bi kun samla ki bamdan sha kita ki nongera kanolai pilai nak tersem jangki nak rius lew namar kata ko sarkar haba pi priang ye kun samla baki don kam ye kecing pule baki dang haban pedanganti nakawai ka kedan sewe kerdan tawan bono kine ki drat jing pule hajala lajang kena bangin don kita ki lat jingena kine baro kapau dena marba ka sarkar jela jungi kam simlar pai khamat saki drat pule ki baki sana jungi ki ladon sai kata ka ki ladon kam sai kata ka kerdan ka baki de ban sim ya ku begini ki kerdan pule ban hajila jungi kim semla ban penbang kane gede ka khubor nak liang kai jumayo sa kan sen ngini thang bomati sa kan sen ngini mi persya pai ba bat ngisim betang ka wei ka jing khlat no jong Ivalinda majong kadai om binong kadai ka lenti bat ka jing kedong lenti ya ku sarkar ban penbit penbang ya ki jika pule ha ka jela ka jungi kenang bangin lai
na ginek sem je ki rius leu na bangin light na ki jinge ki bangi kendo kamtam ki kemi ki kepa namar kata su bonong ngila thai bantang bomoti ngila thai bandawa kata ka justice for mo ngila thai sa kanawat ki ketang ki sami bangi dawa kata justice ki jogi tegane kedai ka khubor sya ka sarkar kadai ban long kepala kloi banora ya ki university ki paper hak jelai jungi kane kadai ka khubor ka ba syaki nong chung kidai banlong kita ki beri ki ba start baliwa ki start cepat jela ladam dei halenti sengking ro kajing syashim kabu la bandai na po ka university la bandai na ki authority ru kadan kajing sim kabu kamtam ya ki thai nong kendong ki jungi hak jilong sida ki jungki kalong ke ka ba sosi bat ka ba pendiau ya ki kimi ki kpa ki ba ladu no ya kane ka mensim ka ba koridor jong ikun ba i jongki ha ka ba ikun jong i la le chang ti cha Rajasthan om ban le kai ban le sang so ba ha Henry ili wat jing start ti Henry ka khubor ka ba sosi kumba ipa jong i la batai la ya thu ba ka jing khlat no jong i Walinda binong kamdei ka ba kabadei kumba hin ni ong mo ba in khlat Henry nakaliang jong kaying ki argatien te nga hangni kum kawi na kilong kami ngi sokhya si sai kini ki jingja ni i ba ki kun samla jongi ki balik pule lani ki balik tre sha ki we ki state dang mentashi snem dunai la dang bakla la don ru iwe samla i balik tre sedel hiru kaja hakani krukom hi te hakani kapor namar hangni nga ingi don bun ki kun samla bat ki kimi ki kpa te nga kerpat ya bamangi ki kimi ki kpa bat ma pi ki kun samla ru haba pilek ban pule lan di pilik tre sabar su bah ban dalong pikir di ban long ki basian namar ba barabor hi ki priu sabar jong ka state jong i nga iba yang i ki not is ki kam anong kumno ki kam hingpo mo look down ki ang day te ba namar ba ngilong simple palat te nga karpat ki kimi ki kpala dadon ki kun jong pi si kun samla kamtam ki kan thei ki balik pule la ni ki balik tre sabar jong ka state ka jong i di ban hikay ki di ban ong ki bakin di ban long ki basian namar ba kindon sibun ki basim kabu ya ka jinglong sida jong ki kun ki kiti ki jongi nginom kwa shuba kum kini ki jingja kinja biang ya ki weipat ki long yeng